Ngadan hang ni bat nga kini kikot kani gadi kakot ka baki ai ba ai kerteng kisngi thame uhnyo trap bala tho dawi mulung bala paw ba ka jela usamla rang ba avenir midon pariat te hang ni kakot ka bai tenat finyo shibun ki poetry ki bas utanat ikiba kapalang lani kapun kan mau ye ki jingja ki balaja ki ban saja bat kumjuru ki dan shibun ki ai hakani kakot dengan kerpat epi ba fin thiet ekani kakot fin yo ekani kakot na kari khasi bookstall haslong lani fila ban kontak ingi bangila ro ban ai ban pha ya ka online delivery haing jong phi nga kentui pilang baro ba fin sumba ban pule bat ban thiet ekani kakot tenang tang adan sakawi pat ka hangni kadi ka bala tho du porlok jonga ka bala ai kerteng rain diary it suddenly all made sense yakani la tho da u Benjamin samla uba dan ka kajuk karta bat ngi bat publish ru dala dehi te kani ru kidan ki poetry ki bas tonat ba kadan ka jingja ka ba ngilit tracking sha mokorwat southwest ka sales kala arung ha kani ka kot tinga kerpat de filang ki perlok barok ki ba jupet ek video ba fin songba ban thiet bat ban pule kani ka kot pala da fi long interested pila ban comments ban ngin sapa ikini ki kot haying jompi kublish bon